Hi paralok baroh, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sha kane ka channel ka jong nga. Nga ai khublei shibun ruh ïa phi ïa ka jingïai kyrshan ka jong phi ïa nga kaba man la ka por. Nga ngeit ruh ba phi ïa shait ïa khlaiñ bha baroh, wat lada ngi ïa don hapdeng kane ka juk corona kaba mynta ruh. La slem ngam ïoh ban pynmih shuh ka video, hynrei ngam klet pat ïa phi. Te mynta nga sngewkmen ba nga ïoh biang kane ka lad ban pynmih sa kane kawei ka video kaba ai kyrteng u idli jynlong kum pumaloi. Te to ngan ym pynslem, ngan sdang noh mynta. Hangto mynta dei u khaw kum shiteng pla ei ba la dep sait arsien laisien, nangta nga sa theh da ka um khuid. Nangta nga ai bad ka mluh khyndiat hashwa ban pdem ïa uto u khaw baroh shi miet. Ha ka step kaba bud pat, nangta sa krai noh ïa uto u khaw ba pdem baroh shi miet, nangta ynda u la lwet, sa ai lang ka ja kaba la dep shet kum ar shamoit ei ei, sa krai lang hangta. Ynda la dep krai ïa ki, ka mut u khaw bad katu ka ja, nangta sa khleh lang bad ka baking powder kum shi shamoit. Nangta pat sa tap ïa ki kumba 20 ne 30 minit. Hadien 30 minit ei ei, nangta sa kieng bha ïa ki haduh ba kin da ïa khleh bha. Hadien kata nangta sa theh ïa ki ha kitu ki jaka lane kino kino ki khiew ba ki dei ban shet. Nga hangne nga pyndonkam da uto u khiew idli, nangta lada don kino kino ki kynja bowl kiba long round lane ba long pyllon, lah ban theh ha kita ruh bad ban shet lane steam ïa ki ha kita. Te shuwa ban theh ïa ki, hap ban ai ka umphniang khyndiat namar khnang ba kin lait dam bit. Ka jingum lane ka jingrben ka jong ki ka dei ban long katto, ngi lah ban ïohi hangto ba ki kham long sticky lane ki kham long bynna khyndiat, namar ba ngi ai lang bad ka ja kaba la dep shet. Ha kane ka juk corona kaba mynta ngi dei ban ïaleh ban shet hi ki jingbam lane ki jingshet lajong, wat lada ki bang ne kim da bang than ruh. Te to mynta ngan sdang shet noh da kaba pynkhluit ïa ka um thnam shuwa, nangta ha ka um kaba la khluit bha ngin buh ïa ki bad ngin steam ïa ki kumba 30 minit ei ei. Ngin ïa peit mynta hadien 30 minit ki la long kumno. Te mynta hangto ngi la ïohi ba ki la sdang ban ih, bad mynta pat ngin rah noh ïa ki sha kawei pat ka jaka. Ha kane ka jingshet kaba mynta nga jied khnang da une u khiew idli namar u la long lypa saw mala, te ka mut ka kham suk ban shet arsien laisien, namar tang shisien ban shet la mih lane u lah ban pynnih shibun kine ki jingbam. Ban ïa kaba ai da kine ki bowl kiba rit namar kine ngi donkam kham bun. Ki jingkhleh lane ki ingredients kiba nga khleh ha kane ka jingshet kaba mynta ka mut tang saw jait hi. Tang u khaw ba pdem baroh shi miet, nangta nga khleh lang bad ka mluh ha ka por ba pdem ïa u khaw, nangta bad ka ja kaba la dep shet ar shamoit, nangta bad ka baking powder. Ka mut tang kita saw jait hi. Te paralok, ïa kaba mynta ka video ngi la ïohi ba ka la kut tang hangne hi, ka jingshare ruh ka la ih mynta, nangta bad mynta nga ai khublei biang ïa phi sa shisien bad U Blei un don ryngkat bad phi bad ïaleh ban ïada ïalade khnang ban lait na kane ka jingpang jong kane ka juk kaba mynta. Te wat klet ban subscribe lane press ïa u bell icon khnang ba ngin ïakynduh biang ha kiwei pat ki por ki ban dang wan. Te khublei shibun. Stay safe, stay blessed. God bless you.